Ïeng ïarap bad pyndon burom man la ka por. Ïeng ïarap bad pyndon burom man la ka por. Ïeng ïarap bad pyndon burom man la ka por. Ka long ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha kaba mynta, barabor, junom junom. Amen. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi, uba ha bneng, ka long ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka bynta kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa ki ba sniew ïa ngi. Bad wat ai ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, Trai u long ha ka briew bad ka briew. Bad ka briew soh ka pop jong pha U Jisu. Ko Maria, ko Kmie jong U Blei, to duwai ïa ngi jingnang mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei Kpa badonbor baroh, Nongthaw uba na ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist u Khun marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la bun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Joseph, ba la shah ïaleh napoh Pontius Pilatus, la sah la pynai ïa u, la ïap la tep ïa u, la ïaid sha ba ïap, ha ka sngi ba lai u wan pat na bynriew. U la kiew sha bneng, shong ha ka mon U Blei Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ïa ki ba im ki ba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka lynti bakhuid, ha ka jingïasyllok bakhuid, ha ka jingmap ki pop, ha ka jingpyni ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka khusnam, ka mynsiem jong U Blei, U Khun baieit jong me, U Trai jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang ïa ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakohnisa jong ngi. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakohnisa jong ngi. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakohnisa jong ngi. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakohnisa jong ngi. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakohnisa jong ngi. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakohnisa jong ngi. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakohnisa jong ngi. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakohnisa jong ngi. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakohnisa jong ngi. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakohnisa jong ngi. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakohnisa jong ngi. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka khusnam, ka mynsiem jong U Blei, U Khun baieit jong me, U Trai jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang ïa ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakohnisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakohnisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakohnisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakohnisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakohnisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakohnisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakohnisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakohnisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakohnisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakohnisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem jong U Blei, U Khun baieit jong me, U Trai jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang ïa ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakohnisa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa baroh ka pyrthei. Namar ka jingshah shitom bakohnisa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa baroh ka pyrthei. Namar ka jingshah shitom bakohnisa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa baroh ka pyrthei. Namar ka jingshah shitom bakohnisa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa baroh ka pyrthei. Namar ka jingshah shitom jong bakordisa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa baroh ha pyrthei. Namar jingshitom bakordisa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa baroh ha pyrthei. Namar jingshitom bakordisa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa baroh ha pyrthei. Namar jingshitom bakordisa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa baroh ha pyrthei. Namar jingshitom bakordisa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa baroh ha pyrthei. Namar jingshitom bakordisa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa baroh ha pyrthei. Ko Pa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jong U Blei, U Khun baieit jong ngi, U Trai Jisu Khrist, ban pynbiang ïa ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka kpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka kpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka kpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka kpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka kpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka kpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka kpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka kpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka kpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka kpang kiba shitom. Ko Pa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jong U Blei, U Khun baieit jong ngi, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka kpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka kpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka kpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka kpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka kpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka kpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka kpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka kpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka kpang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka kpang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei balynbor, ko Blei balynjnam, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei balynbor, ko Blei balynjnam, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei balynbor, ko Blei balynjnam, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam, ngi ïaroh ïa ka jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tlong ki kam phylla bad jingphylla baroh, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba wangdoh, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud Jisu, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud jong Jisu ba dap ka jingisynei khamtam ïa ki nongpop, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba la seng ïa ka Balang Bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynmanhok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha ka tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla ba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbym lah ban shemphang ka jingmaya U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ka jingjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki matti jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko pansngiat jong baroh ki thaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei haba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen bathiang kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko slam bad ka um batuid na ka kynhun jong U Jisu ba long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko slam bad ka um batuid na ka kynhun jong U Jisu ba long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko slam bad ka um batuid na ka kynhun jong U Jisu ba long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. O blessed Sacrament, we praise you. O blessed Sacrament, we adore you. O blessed Sacrament, we worship you. Most loving Jesus, present in this Eucharist, we bow our head before you in adoration. We thank you, Lord, for the mighty works you have done in our life. Thank you, Lord, for the grace and blessings that you shower upon us every day, especially for the gift of this new day given to us and all the people who are with us in this campus, people who pray along with us, people who are attending the retreats, people who are engaged in various activities. Thank you, Lord, for the gift of all these people in our lives. Jesus, we come to you, trusting in your promises, trusting in your providence, trusting in your mercy, trusting in your love. We surrender at your feet all our loving prayer intentions. We pray for people who are sick and suffering among us, especially those who have requested prayers from us, people who are in the hospitals, people who are suffering from incurable diseases, people who are going through various forms of crisis in life, people who are in abject poverty, people who are in the lookout for jobs. Especially we pray for the prayer intentions of those people who are praying with us online now. We also pray for many upcoming programs of this retreat center, the upcoming convention, mega convention, and all participants, the ongoing works of this campus, especially the construction of the new Divine Retreat Hall, which we are going to start soon. Shall we also place at your feet, Lord, all our personal intentions. We ask you, Jesus, to answer them all in due time, if they are in accordance with your holy will. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Jisu, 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 Jisu. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, Jisu, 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 Jisu. Hallelujah, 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 hallelujah. Jisu, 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 Jisu. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, Jisu, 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 Jisu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. shimti Trai. Shimti ïa ngi, shimti Trai. Shimti ïa ngi, shimti Trai. Shimti ïa ngi, shimti Trai. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Ngin ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.